Play PWPW yang supply P second amen faithful and true channel. Pat siya kanika catechism series tumut ka jinghikai niam yung kabalang Katolik. Ka topik kaba ni ya pek hakani ka sngi kadai hato ngin syania barabor hakajing penyat jung blay ya kajing im ka jongi. Di syabangan jasa kemat blay ya ki sangut ki baralong ki member jong kanika channel Kermen kinang ya don i member takapapi nyon yotu bathok join hang tu kelalong member dan aljat pemulong member royalty but second royalty keba bila banjit hang tu kadbapi sengau bit ban kersan kani ka jingpen priang long ba jong kani ka YouTube long ba jong kani ka internet ya ka kubor babha cakap pertai sekitu kibadon kamuan kebabaha kiba long ki kendau kiba sebok ngangit ya pun kibriu kalayarap iaitu nang yai penpriang yak kiba pilayo ijing mentoy ya lade berkiwairu kinyo ijing mentoy te pengine yat menta sekmat sepangkane kajing syania ha kajing penyat jong blay kajing im kajongi akum kane kapor kebangi don menta ngimtip kajing im kalong kebakumno nak penta jongi bat ya kijing jia kiban saja ha kini ki benai kiban sawan ti hakum kane kajing bom senguti kena hato ngin nang yai syania ha kajing penyai kajung blay ya kajing im kajongi bangin don em ya kane kajing ngech kem ba ublay un sa shem un sa pli ya kalenti ban ya lam yangi kat shaba ngidon kam ban late kajing kili na kabanta jungi ban ya perkat kalong hato baro ki ilong kibashania ha kajing peniat kajong ublay hato baro ki kibajia kajing im kajungi ilong kibashania ha kajing peniat bastard kajong ublay se ni bunsin ni ngim das ngong tenat ya terkom keba idon katu kani kibriu kiba perkat ba ya ki kiba jia ha kajing im jongki kede kajing peniat kajong ublay kesidon kiba long kiba ngau mungkin setenat apa ong kumta kono kajing jia kapalong kapak kemen lane kono kajing aksiden ya kaba layok pan kiar nak kata kajing aksiden hakapor kaba biang bat kiperkat makini kibriu kiba syania ha kajing punya jublay kiperkat ba kane kadai kadak kapa syai bau blay uya da yaki barabor wat ha kajing tunjuk jongki kum kajing yap jongki bait ki pathoin kajing du no ya ka bela ka sngi ka kam ka jam ane ka jing pang kajing sitom kepala nek slam perkini yakini ru kini ki breu ki ba syania ha kajing punya jung blay ki ong ha kaju kurkom kani kalong kajing ai na blay ki ong ru baro kilong kitchen ai na ublay ini depan priang ya kajing kia ya kajing pangjing sitom ya kajing job ya kajing rem ya ki jing ai ublay jing ro ya kajing la kajungi lane ya kitu ki pakren that yangi da kaju kamen sim jing sngongo ya ublay kum kani ka jinglong bat kajing perkat jong kajing pendam layu i bakalong ka jing bom sngau la sha na kapanta bun ibriu pedeng jongi hato ublay siam la ai ya kabor kasor kat ban biang ba ngin yada yalati persya ya kijing tombor ya kijing lekbor pada dei kabawan na kibriu
ne nakamaryang bat ban shem ya ka jubab nakabanta kijing jongi hi hato uble kwa yangi bangi hi daladeng ngin le persya ya kijing sniu kebetulan haki dur ki paper wei briu pakerteng u George Patrick ulatha kajing penyait ka jong blei kamlong ha kata bawan lomba jong kasyang kepala penhiar na peneng na sun peneng Henry lomba jong kiti lomba jong kidonot jong itu ye kiba i ya ublei unu George Patrick Wong kani kajing penyait star ka jong blei kamdei kita kisyang yakiba lawan ban penhiar na sun beneng. Kadai-kadai lengba jong kiti, lengba jong ki donut, jong kitu kiba ya u. Kadan ko wege jinga tu kana. Pang we kuna ubondon kabam ban bam. Don ki juti but kane kala penlong ya ka we ka breu ka paralong ka pasniu jinglong ka barakeli ya une ukna ne ukna don ka bam kadi don juti ba un pong but kala ong ya une ukna lada ublei u hato unom pha ya pi lene sapi ya ke jing bam ba di ki juti te une ukna ula jubab ya ka ublei ula ong hanore hano bat makapat kalklet ya ublei ula ong ya kata kemut ban ai ya kene ke jing bam ki juti hanore hano rikene ke briu kalklet ya te wala kalong kumne yangi lakot bangin bu ya ka jing shanya ba pura ka jongi ha ka jing sebun bom jukut ka jong blei what hapdeng jong ki por jing tenju kawai ka proverb jong ki nong Turki ka ong kumne ublei wa thau ya kiskum jong kasim bamatla ingin ya kampek kam jiliu halor kane dakabangi pule naga gospel katum u Matius kalong kaban riu dekat akusan adu lai pusau akusan adu lai pusau Matius riu akusan adu lai pusau nakani kadau ngaong hapi wadiau syapang kabam kadi ne kakup kasem aba perkat atau kejing im kam kor ban ya kejin bam ni hato kamet kam kor ban ya kejin pong hape je kisim ki beher saudong kimia bet lemne kimia ot lemne kimia lum hakitiar ukpa jong pi ubsa yaki hato pim kor ma pi ban ya kisim mana na pi ubala ban penjelan ya lakarta tang da kapakuslai sa pang jongka Kebelai pikuslai sa pang kakup kasem. Apet kumno ki tiu klau ki ke. Kim trei lemne kim ter. Hendrei nga ong api. Wat usolomon halaka kor ka kriam. Semriam itenat wat kat uwei na kine kisentiu. Deu blei uba penriam ya u flang klau. Wamantau don bat lasai latang no. Kat no lei un sumaria pi. Pi kibarit jingai. Kumtawad diaw da kabaong na ngan yo bam yo di ne yo jan yo nep. Tangkiri pertei kia nap ya kine ki. Ukpa beneng jong pi utip lupa. Papiron kam ya kine ki. To im singin kong haka hima bat kasain do rublei. O rublei unsa penbiang ya pi ya kine ki baro. To namar kata wat kuslai na kabenta kabalasai. Kaba naba kabalasai kan perkat hi yalate. Kamenta kaladon laki jong kijing kuslai. Ikum tu ngai asgau ya kitu
dekat ikba ujisu lai kai sipang kan ke benta kajing syania ha kajing penyat ke jong play hadin bangila isngau ya kene sing ila ban perkat long bajong kini kajing keli bun na pedang jengi ngi kuslai sipang bun ki ai ti kum kajing perkat ke jong pi ke ai kadau tenrai jong kini kajing perkat kuslai jong kini baar kidau ba ujisu ai ba ngin kuslai kini balai ke badi penlong ke jing perkat ke paningkong ke jongi kum kinong bud jong jisu barok ke bajia ha jing im jongi kalong ke jing ai Wat Paulus ubalatho akasiti jong sya ki Rom laki Roman pra arpu pra iti sya ki Rom pra arpu pra ngitip baha kitu kiba jauh ublei hi upentrei lang ya ki baro sya kejing baha ha kitu ken ya ki ba lamang ban khot kat kum kejing temu kajong kani kamot ba ngilong hakikti kijong ublei kat kan ba kano ke jingjia ke bawan jia hakapangi syam hakajing im kijongi tani kijing sngau ba ni yo ma ini kilong borobor hakikti kijong ublei tapang wei brio u Frederick the Great ba mo hakaway kasin ulali jengok ya kaway kan nungrit kabadan kaway ka school akat takjaka kabakerteng Brandenburg haba ularung kata ka school udang hikai ka subject geography te une bade upatsya ulakot apedeng uwe na kita ki kena bat ulakeli lada utip hangno kata kanong ba kaladon te une ula juba ha Prussia dari ukli yang upat saya ukna hangno kaneka Prussia kadon ula juba ha Germany pakai Germany pat ula juba ha Europe pat ula juba ha ka pertai e unu kena ula perkat Jepang bat hadu ula juba kapertei kadon hakikti jonggle di palade kata umdon kawipat ke jubat ke bakhamba teng kala benong ke pasuk ban yui len ban pe umno ublei upenyat ukdeu lenti ulong penyat ya kijingjia paper ha kijing im ke jongi nak kapanta ka jing bha ka jongi nak kapanta jongi ngidon kam tang ban su open kan mau ya ki breu ya ki ba ublei ulabu ha karenti ya jong ke jing im ke jongi bat ikitu ki bala yangi hadu kata-kata ya ki sap ki phong ki panggil ayok pediang ya ki jingjia ki bala ya lam yangi ban he ban sang bat di ki jinge ya ki ba ayok pediang no blei rengkat bat unong ruai sam nong kesam sispa lai kad khot ke ba ar ukur khu yo try ko man sim jonga wat glet ya ki jing le bha jong u baro ong biang ukur khu yo try ko man sim jonga wat glet ya ki jing le bha jong u baro oi u blei ulong ba le bha yangi ingi de ban glet wong unong ruai sam ki jing le bha jong u baro teng ka penlong yangi ke ba sngau bangi sngau la ban yok kem ba wat haba kidon kijing tenjuk ha kijing im jongi andre kini pat kila ban yalam ban tin lenti yangi cha ke ba khamba kila ban yalam ru yangi
kumba katu kajing Shem jong tu Joseph pun jong Jacob tu patriark Jacob kumba laya lam ya lembah jong kiti ba ulaya kendu kumba uni Joseph ulaya tu ki henman ki jong kiba ladi ya kitu kiba yad lenti lembah jong karis yap lu ong kumno ingin pek yakin ni ki jong jong Bagi jeng om juru Joseph kalau abang long ku bayar rap ru yang ni. Genesis santau. Pi shisha pi lamut sniu persyak yang ah. Henry ublay ulamut nak kapenta ke jeng paha. Ba endo pelat im sibun ba kibriu. Kumba kilong mentah kesini. Kumno unu Joseph. Ngak abang buat dengan uksa jong unu Joseph ru. Hang ni. Nata hagway perkaliang ublay bun sin ui kumba umdon hakajing imjungi hagway kaliang meningli kat kebaja hakajing imjungi ni bau kede adon kakti ke jung blay ting ting hagway perkaliang pengipek ublay umdon tedat hakajing im kejungi ni don yakajing sngau ba ni shu tare hakajing tum nim yoi len ngim sngu thu ya ka jing mut ber jing thu jong ki jing tenjuk Henry latangi don ya ka jing ni tip ba ni yai ne ni yai don berobor ha ikti jong blay nim yo i ya nim sngu ya ka jing don jong Henry nginget ba om don ka jing kenjang ne ka jing jiliu ya ka ba Paulus utho syaki Kristan harum no kalau ko pradat like dai hajrong ne ka jing jiliu om don kono ka jin thau ka ban la ban pen khlat yangi na ka jing i jo blay how Jesus Christ om don jing kenjang om don jing jiliu om don kono ka ban la ban pen ya khlat yangi na ka jing i jo blay ha Jesus Christ utrai jungi namarba ukpa umjushim ai nangi yakaba dei ban ai hangi klem dathmu ban ai yangi takawai pat ke bakham baha yang mesesin ublay ukpa unum shimno ai nangi klem dathmu baun ai hangi yak aka bakham baha ni nam don kano subu ku ong ban ong ka kelat badon rong bat leng bajong kata ka kelat ka badon rong ban penlong yangi ba ngin yo i ya ibenta jong ka jing im jongi leng bajong kata iba aba kadon ka balong rong gre pangila ban yo i yak balong rong tiu kulap ban pek kumta ngimdon kitu ki durbin ban penlong lene penlak yangi ban sngutu apedeng ki jingmi bawan ra ya ke jing kemen jong kane ke jing syam bas ngusi ke jongi nata don so way ubriu batha ubriu bakerteng frank as meat batha isapang kawe jing tho ke ban pen sai halo kani kapang u Nasir Eddin Hodja kawe kasni ka basit bha ulasong apo away uding walnut udang pet ya itu ki jintung patau jong ulak keren halade umne adukat no ublay ulong bopi hang ni at kitning patau robu ya patau ubahe ngha utning uparit bondon jingklang banle krib usutia Ramadan nangta ubu ya walnut ubarit hauding ubahe wakik tenat kibala bangkit
wat haba song ubriu ru ladang ade ublei ngan lek khambau pan ya kata hangta hi kelawan kawe kal er kala kedia yau to utnat jong uding walnut bat ulahap hakli jong une Nasir Eddin Kodja te une ulak kersut ya kakli walahap une bolong briu ubastat pakhamstat ang tahu perkhat biang sibu udon upathau hangte hajrong uding hajka jong tu walnut ngan om tenju biang sisin ya ka sandur ka jong ublei na kapata ka perthei andrei ngan sa aingo ya ublei ba ula le ba hang ne kalong untuk banget ha ka jing penyai ke start ke jung ublei haba nia kendu ya ke jing jia ke ba jaran khat bangi sania punta kene kam mut ban ong ba kene ke jing jia ujian khat ke de hasurok pat hasurok don thliu hakaba ni ngin hap haba ngi yai khanti ngi liat hakata lene ba ublei ba umang ba endon ke jing jia khat lene ke accident ngila ban kimi lenti ban nget ba ke ke mabha kan mi na ke jing jia ren khat ba ka babha ke dei ya kata ka ba ke jinget ke bom la pan pen khi ha ke jing sebun ke bom cukut ke jong blai kana kono ke ban sajia ko mut bangi syu shani abet kali telan ta ke jinget ke pas kam ha ke jing sebun ke jing la sebun ke bom cukut ke jong blai ni ngila abanya trilang badu blai ke jinget jungi ha ke jing penyat ke jong blai kam dei ban pen hiar dor yangi hakata kurkom kata ke ba wanra kata ke ba ong fatalism kumba u Paulus apostol u ong ngilong kinong trilang jong blai iwe korin like dai nia trilang nakabanta u blai nia trilang nakabanta u blai lene ngilong kinong trilang jong blai u blai hot udai unong trei bobha rei un it ba endon bayarap ya u ka bible ka kentu yangi bangin dei bandu jingkermen haba ni yakendu yaki ki pasneu ki jing im ni dei ban yale persya habar kilian persya ya di lanot jing siam lanot kiba one shop long bajong kamariang kumjuru persya ya kapap kabadon hakapertei bat kumjuru persya yala kijong ki pop da kapaken mau bau blei bun sin uwan ha karkom dan ha kapor kapa ngim ken mau ban kemi lenti ya u suaban sim kano ka sinjam banele persya ki bor jong kijing sniu ide ban kli yala de la hato ni long nengi don ne em ha kalenti jong kamon ke jong blei kene ke jing shai kamwan na beneng hakata kurkom pakasuwan lakawan otomatik hakikat to kane dinuksa berkejing jia iba ni lawat labun bun por andre kane ke jing wat jongi ya kamon ke jung play tolong ru ke benta jong ke saindur jing penyat ke jong u atau ublay wan bantu klar ke jing jia baman nakasi ni pule ka bible ublay wan bantu klar yak ek badon hak perte kanuksa
unorai sam jong hakasam si sam hundriu kat khot ka pesan ruai kumne alepe ayu ublei ulale be itrim ki kam jong u hapdeng ki briu. Come and see what God has done. He is awesome in his deeds towards the children of man. Alepek ayu blei ulale. Iba itrim ki kam jong u hapdeng ki briu. Iba itrim blei ulale ai mula intervene. Ublei ulawan bantu klar nak banta ki briu ki jong u ban pelaj yaki itu ki briu ki jong u ibalai syak ban be haki Egypt ulawan ban yarap ya ki barit ya ki basngurit ya ki baduk dah keba ben kedia ya ki khnam jong ki nong shun jong ki ya ki sti jong ki ya ki white lam jong ki ya ki tiar thma jong ki mangisiam hakasam nyopun riut khot lai ula pelaj ya ujona dah keba upha ya u dokha whale ubahe ban pelaj im ya u mangisiam ha kitab Jona nong baar khot iwe ulah pelaj ya u Daniel naka sentur jong kising na kitab Daniel ndriu dukot arpo hadu arpuar ulah pemipat ya u Jisu naka jingyap mangisiam ha gospel kat kumya anis arpo dukot iwe hadu sipo haki porman dai ibriu kila yo i kasu yo i bet ya aka pakai im jongki pakadei nakakti ke jong blei ha aka bajia ha ka perthei ke mariang ha ke jingwan jong ka eryong kuma i ha kasam arpu khnai khat lai ene how to ulo ul barben lene katu ulo ding mangsiam ha kitab Exodus nong khat lai kat arpu edu arpuar ene ha ke erlang thari ke penki ya piki win ya kilo mangsiam ha Exodus kat kendai kat pra menta itu ki pengej bau blei uhan ban tuklar ha ka perthei yo i ya ka jing le jing kam ku jung u ku bajia ha ki donot ki jung ki bat ha ka jing ya tiblem jung ki briu ban ha ki bajia shabar ki perkhat ba kini ki jing jia ya kini la ban batai lemba jung ki jing arab jung ka sains ini ki fenomena ki bajia shabar golong ha ka perthei yang la ban batai lemba jong ke sains kalau ke pasisya bagini di urkom wat ban batai ban sengtu lemba jong ke sains ke bamanta balak ban batai ontang kumu kita ki ek jingjia ka perthei kijia henderu ya kurkom ke bakumno ke jingmut jing perkhat pat ki bor jing sngew ki trekam hau briu ki la ban le kumta ke jing kili kawan kumno ngin perkhat chapang ke jing le jing kam ke jong blei ha ka perthei lada ka science ka la ban batai ajan ya bun ki ajan borok ki ka science ka la ban batai ki kumno ngila ban ngipet nginia perkhat menta ya ka jingle ka jung blei pat hato ngin ong ba ya ka ka science kamla ban batai ngila ban i ba kata ka dei ka kam ka jung blei aku ipat kurkum ong hato ngin bu put ya ublei kum ba ulong ka benta kepala bu kerpang haka perthei mu tang kan ko ke benta bu kerpang kan lei ke jong blei
mau balong nak banta jong pad dau ya ki berkhoi lalong ikat yo tau blei atau ngin bu kerpang me ko blei men le tangnya kan ke banta atau ngin ong kumta ngin ya perkat kumta kedon sakui pat kedau balai ni sem jing teng bani I kumno ublei wan bantu klar ka perthei lada kalong ka basisya ban ong ba lada ublei wan bantu klar ya ke jingcia ke balai siam khang ya ke jing wan hap jong kalanot lengba jong kamariang dani ba khang ya ka jing thombor jong ka wei ki jai benriu ya ka wei pat jong ki wei ki briu ya ki wei pat balai khang kene kede ki jing kili keba lakeli dah ki hajar senem dah ki briu baper but unong ruai sam ru irade usngeu kulmar alor kane ke jing long jar kejong blei ba ulah thok ngolah thok ipe ya kene isiam kene ken mau ya kene kada ubang isiam haka sam sa pusau in pule khot ar pulai bra pusau pe unong ruai sam ong kumno yo blei to khijat balai me yo thia ko kenrat to yang wat bread yangi junom balai me tap ila ka khmat balai me klet ya ka jing kurdit bar ka jing jenjar jungi ini ki jing kili omdei tang uni nong roi sam wat bu napdeng jungi ngi kili ya ka ju ka jing kili po nong roi sam u kili ya ka bangi siama ka bible kini klala sikaban yalam ya ki beri ban ong haki por ki barale blei urale bun ki kam phla na ka bantai jungi rei manta utia wadla uni unong roi sam usiam na skutu ya ka e kepala nang jia hata ka por ulau ken mau ya ki kam ki jong blei haki por ki barale you are the God who works wonders. You have made known your might among the peoples. Ini kene in sim naka sam nyau pu nyau khat keba khat sau bat khat san melong ublei ubale ki kam phla ubala pen pau yala ka borba hapdeng ki briu khat san dakak sangti jome melasius pa yala upai yaki khun ki tiu Jacob bat Joseph kejane uni no ruai sam uken mau ki kamba ki jong blei melong blei ubale ki kam phla ti da ka paken mau da ka ek bau blei ulale ki por ki parale kadai ka jing jit ba ni jit ban sngutu bat sngap thu da ka ek ba ublei udang le manta haka perthei udon wei unong trei mon sngubha u kristan bala le jungo ya ka wei ka briu ka baduk nang ban le dra syaka nge ka pesa ba kadon kam hadu kata-kata latit ya ka jingkhang jong ka bun sin ndrei siam layo juba bat lahab ban sulai no tak jing studio dekat berkata kepisah barang-barang hapla jong nda ulai kendu ya ka hadin kendiat singi ula ong haka ya ka jing le no ka jong saying jong ka ndai kala jubab daki umat hikmat jong ka bakala ya sngau ya ka jing tit jing khang jong handai kala perkat ba uladei utrai ying bawan lum by wai di kam siam lanut ban pli ya ka jing khang namar ba kam siam ladon kapisa ban ai ya ka by wai kini bari tu the way briu ba teng us
Spurgeon. Uta ubayeng ha kecengkang utit ulawan rengkat bat kejen ai. Kajing tiet bat unong tiet udai unong penim ubat tiet. Om day kajing tiet jong ubreu uban pensitong. It's not the knock of a task master. Man haba uwan ban jengok yangi. Uwan rengkat bat ka kubor babah. Nangta uwan rengkat bat ka kubor yaka ram lasiu. Uwan ban tit unitu ban ong yaka ram jong pi lasiu. Andrei siam lawan ban pan bai wai. Ka kubor kababaha kalong ba kajing ai nau blay kajing ai yakaba omdon mana ru ubadai hok ban yo nene uban yo long bajong kapai nong nere dakata kaba uturwa ya baro kene kajing wan kajong nong penim kalong ban wan ban ai jin ai ngopha nakapantai ya baro. Kandai keba ujisu luang ha kisenran ki jong uang kumno atau kene amdai kai ba ong ujisu ba kapau kpa. My father is working until now and I am working. Upa jonga udang trei menta bat ngaru ngatrei. Yo anes san hatnyau. Kakbor ba bhajong kai ba kabu jisu layalap. Talong ba ublay utrei hakapertei. Ngila ban ong da kapasuk. Sapang kane kahima. Hangne kadon. Lane. Tai hang tai. Henry ngila ban long pasngaw tikana ba ublay ule hakapertei utrei hakapertei. Hakarkom kaba mangi ngimla pan kontrol lane pan sensar lane pan bisar lane pan peniai ublei ya kaba ule ngimla pan tuklar mangi ni pan le kiba ngilawan perkat sepang kini ki jingjia rengkat bau bawan ra ya ki jingkimen ba wan dia wan apa ke jing im gujungi hadin ba ni la duai nakabantak kanore kano ka jing temu atau ngila ban perkat sepang jengki ibalong kejingwan tu kelar iba sengu tenat kijung blay iba kerpang kijung blay kalong keba ban ong dan iba yui ya kesimpriak ti kijung blay badon ha keleng ila ban pule ya kejing soy lene kejing tho kejung blay ha kejing jia paper jong kejing im Henry snewbo ki bunsin ki batai yakini ya kejing jia badon ha kejing im jong ki briu tik kumba kim don yakini ka mohor kejing tho kejung blay ha kapertei kejing im jong ki briu Dwi par ki perkat bau blay umwan bantu kelar bait kejing im kejongi u ailat ya kejing jia ban jia padu peni hangi umno ban ya jing mentai naki susu nila ban long ki ba le bha ban le ba ki barok khoi kilong ki ba shanya dan ki ba shong hangi bat ban duai kumba ki barok khoi kilong ki ba shanya bat bingi haban shanya hauble ti abakumta atau nginang yai peteng ban duai to don jing mentoi ban duai don kiban keren wo lane ainia. Why is it that God doesn't answer our prayers faster? Balai ublay jebab kloy ya kijing tuai kijongi. Ublay
Ulang bor upa ai like loit. Ya kijing ai ki jong u. Ha kadok kom pa ma u. Ukwa. Hato let's say bunsin umdei upa ap nakapanta kijing terang ki jongi. Pakin long ya serim dan kibaya ha peringkat bat ka jinglong jong jing kwa bat ka mon ka jong u namar ba kumba u Paulus apostol ong. We do not know what to pray for as we ought. Ngimtip kumno budwai ban duai. Ngimtip Andrei umen sim hi dalade. Uya sai nakabanta jungi. Tingine pule kane Roman ra arpundriu. Kumjuru umen simo Christian lemingi hage jing plot jengi namar ngimtip kumno banduai kumbangi day. Handrai umen sim dala dehi ukerpat nakapanta jengi dake jing ud iba omla batai. Kumta Paulus uhikai ngi kumta. Bau blay upen slam banjubab yagi jing duai jengi. Uyalam yangi ba ngin nang roy hage jing kermen. Sam kebalai pulai dekat arpuar. Sam lai pulai dekat arpuar. To kecing I jengme atrai kan ketup yangi kibaisan ya lot hame. To kecing I jengme atrai kan ketup yangi kibaisan ya lot hame. Let your steadfast love, O Lord, be upon us, even as we hope in you. Sam lai pulai dekat arpuar. Pun sini kili ya ublay. Ban ai yangi ya kaba ngingi kwa. What is pleasing to us? Andre u ai yangi pade ya ka ai kaba don kam kaman tai jongi. Omde kaba long bapat sko bahai ngi pangi kwa mangi ru blay u ai ngi ya kaba ngi don kam. Andre pat ngi dei ban ong bakini kijing penslam kijong blay. Ban jubab ya kijing duai jongi. Kilong bun sin kajing maya bangi melaban suatu kanuksa balai pen kloi ban weng ya kajing sitom jong ki khenlung ki balui loi jong ki kena ki badu don ki kena ki ba sa sitom balai ban weng wut yakine ban jubab ya kane kajing keli ni hab ban bu ya kajing ngej jong ki bar okawai hak tien ke jung blay ba ong menemo ba om ka jing kenjang lene ke jing jiliu nek aka ha ke jing thau bala ban pen ya klat yangi ka ban I yo blay au try jungi which is to Christ Roman pralai pendai be ba kumta ngin sa don hak kerdan bala ban ong kumne ngalapan no blay ban simno ya ke jing million ke pasniu blay ong em kam day yanga bangan simno yaka rena kapanta jong pi papin I no ngalapan no blay ban penlong ya ikon ba ana jonga ban long bakoi pakia blay uong em kamen sim jong u kalong wapura kamet ke jong u kalong tang sipor nangta ngalapan no blay ban ai yang ai ke jingya sya blay pat uong em ke jingya sya kalong kepami na ke jing sitom pat ke jing jenjar kam day ke kepala su ai ke day kepa lanang layo jing hikai nangta ngalapan no blay ban ai yang ai ke jing kemen blay uong em nga ai pi ke jing kerku ke jing kemen kasong happy nangta ngalapan no blay ban pelajanga na ke jing pang jing kenjut blay uong em ke jing sitom kan nyalam ya pi ban klat
na ki jing khu slai jong ka perthei bat ban wan ra ya phi hamjan janga nangta ngalapan oblei ban penlong ya ka jing imen sim jonga ban nang kiu banang roy banang he banang san blei uang em pidei ban he ban san hi andrei ngan ngan pen khuj ya phi bat penlong ya phi ba sei so một pen khuj kemut kumba ni pen khuj ya ujing thung ubala jorong palat ngi ot no ki kumta ki blei ule ngi kumta angka ngala pano blei nakabanta barok ki ki ba ngala ban le sngo bah ke jing im jonga blei uang em kan IAP ke jing im kenang ba bila ban enjoy yakini ki barok ngalapan nau blei banyarap inga ban i yakiwei tik kumba i yalate blei uang khadu hiyo yakajing mut ke khadu mut ke kongsan ke ai ban i yakiwei ke bang i yalate karbang inang yai kiu hakajing i hakajing ngai jong kajing don ke jong blei hakajing im ke jongi katang inang sutu ya kan kajing don jong blei kajing im jongi katang inang sngau ya kajing kento hangi ban nang yai yale aka borok khaj kita jinglong jong kijing sniu kaba minang yale persya ya kijing sniu kata minang sngau ya kijing ton kam ban syania isok jong kijing trei jongi ban penset ya kita kijing trei jongi hakikti kijing blei namar ni hapan ken mau ba wat lada kani ke pamenta kadi ke jongi handre kapan sawan kadon hakti jong blei kumne kani ke jing syania hari jing penyai ke jong blei kalong but let's say kum ka homework laban pulai syu saya kesam si spak sa punyo pulai syu ya kani kesam si spak sa punyo kin sai i syu hang tu ya kani ke jing syania ke jing penyai ke jong blei tinganget kanong kan bung kin syu ke jing penkut kani kan pen mau ya pi capang ke jing syania teli telan ke jing penyai ke jong blei ya sam ya kani caki weiru nang baki weiru kinyo ya ke jing mentoy ya ke kumno ke jing trei kam ke jong blei ha ke jing im jongi paman lak sni